Ko himmen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Nga ai kuble iapi iway pa iway. Ba ka bor jongo Jesus kanang iay sensyar iapi. Ngila poi kasngi kabalay janga jimpen kre bad ka jimpuson jangi. Khalor ka jimmut janga jimpenin. Khalor ka jimmut jong uble. Khalor ka jinglong jongu jisu. Bad ngilayo ka jingkerku kerpang hakini kesngi. Ban puson jiliu yakaktiin jongo trai. Udi umensiam bakuit ula penkre yangi hakane ka dor banya dollang hakane ka janmi. Ba ngakermen bait ba kane ka kentin kabangi puson kanang seizo haka jingim jongi iway pa iway. Ba ka jimpen kare nagabinda kasngi ka jongu Kris kalong shisha ka por janga jingkemen bakarau kumba ka beneng kala angnod nagabinda jangi iway pa iway. Ko himmen ko para lada pidang kinmao ngilastang ban puson halor ka jinglong jango bole but halor ka kerteng jango jisu. But bale ngala ong yapi banduai arpo waisin ya ka kerteng jango jisu nama kadba pi duai but pi kot arpos waisin ya ka kerteng jango jisu arpo waisin pila duai koble penim yangi koble penim yangi. But lada pila banduai kumne koble penim yangi arpo waisin dakaba IT yaki jinglong jumpi dakaba IT yaki jingtolot jumpi ngangis kem kabor jisu kan trekam halo jumpi. But kadbangi duai ngingetru ngiduai jisu hakaba puson yaki jingdona jangi hakaba puson yaki jingtolot jangi hakaba IT yaki jimpang jangi ladapi IT haka jingait ki jimpang ki jingshitam ki jingjinjar jumpi but pi duai jisu pila light luit minda namar nga yusngoru omde tang mga shu ong yapi banduai kumne henry ngala yusngo bun ki saki jong ki bryo baladuai yakakerteng jisu arpo waisin shispasin shi hajarsin what yaki bryo bamde kristandro haba ki duai kumne ki jimpang kaba ki doctor kila penpana omdon lashu ban koid kila yo jinkoid hakini kisngi ngala yosngo yaki saki jong ki bryo balayo jinkoid na ka jimpang cancer haba kila kot kerpat yaka kerteng jongu jisu arpo waisin ngala yosngo yaki saki jong ki bryo ki bamdon bor satya but what ban ki naka jingtia pang jongki haba kila kot kerpat yaka kerteng jongu jisu kumne kila yo bor temai but kila ino yaka jingtia pang jongki bad kibryu kiba don't come yaka jingyarap jongki arngut kibryu ban yang kila yang marway nang da kira shipu kilo kau halo jongki ngala yosngo kum kini ki saki na bun ki bryu ha keleng ke jaka ban ngaru ngala perkat lada maki baro kila ban yo katkane ka bor na jisu haba ki kot kerpad ya ka kerteng jongu bale e mangiru namar mangi ha ka rikasi hills ngidon ka history jonga shispas nem palat ka jingei but lada kane ka jingei jongi kam shimla yarap yangi ban pidyang ya ka bor but ka buram jongu jisu halo jongi ngim shimla im satya ha ka jingei bashisha haw jisu deina ka taga daw ko himmen ko para haba ngala yo mensiam ban perlong kane ka jingkomen bakrao bible convention
ngaladonru ka jingang nod bangin shimkia ba ya ka jingay jongi bangin roy ha ka jingay jongi banginim de balong kikun kiba im blem ha ka jingay jongi ladangi im ya ka jingim kristan ngide ban im ya ka jingim bashisha kam mindoy ban shukot ya lade kristan nangda ngim yomat ya ka jimmendoy jongka jingi du kris ha ka jingim jongi jimmendoy jongka kerteng jongu jisu ha ka jingim jongi baro mangi kiba ngap yanga pilong kiba kot kerpad ya ka kerteng jongu jisu bonsi Henry ka jingkeli kabang aku abanbu hakama jompi kalong mentakas ngi khato kane ka jingkot ya ka kerteng jisu bonsin kala pinmendoy ne mep hakano ka dor ne hadu minta haka jingem jompi kadba pi im ya ka jinget pimdon jimmendoy ye haka mensiam jompi haka jingem jompi wat habangi im ya ka jingem kristan te lada ngis ngau komne kadon ka jingtuna ye haka jingei jongi hallelujah hallelujah nagata ka daw ko himmen ko para nadu bastang jong kini ki Bible convention ngala persyang ban pensngutu yapi halor ka jimmut jong Yahweh badu Jisu bad ngala penwandur yapi bad yaw Jisu ngikot Yeshua bad ne Joshua kumba kadon ka jingyasri ti haka Hebrew ki ong Yeshua ne Yegoshua bad haba ki kot ya ka kerteng oble kitu ki bela kot ya ka kerteng oble ki don ka jinget ka ba jilliyu banyomat ya ka bor nau minda kade ka pali jonga ba jompi banyo pediang ya ka bor ka jinga e jongu Jisu ha ka jingem jongiru hallelujah nagata ka daw ko himmen ko para minnin kasngi ngala puson rengkat batpi halor kapang kabangila shim naka dakot naka gospel jongu yanis iwe katsau ngila puson jilliyu halor kata kapang bad ngala peleu jingmut batpi kai ka jingmut ban ong ujisu ula shongsa bangi bad ngila puson kabamut la penniang tabernacle la penniang ya ka tabernacle hapadeng jongi bad lempaka jingdon jongu Jisu hapadeng jongi ngiru ngideban kallalong ki tabernacle bakuit jongobale bad nagata ka daw ko himmen ko para habangi puson hakak tino bale u Paulus bakudu om pimdip mo bapilong ka temple bakuit jong ubale lada ngilong ki temple bakui jongo balai namarwa o mensiam bakui do shongsa hapo jongi ngide banlong ki kun ke batamai we need it to be renewed this Christmas should renew our life kaneka Christmas kadeban pendemai ya ka jingim jongi kaneka Christmas kadeban penyo hangi kaneka jinga e kaba oblai utarwa ha ka jingim jongi hallelujah nagataga daw ko himmen ko para ngakwa ban puson rengkat batpi habang is ong ujisu ula penniang ya ka tabernacle lembaka jinglong jongu lembaka jingwan shongsa jongu hapadeng jongi ula penniang ya ka tabernacle ula penniang yangi kum ka tabernacle ula penniang ya ki kellong kinabaro kum ka tabernacle baim tabernacle bakumno tabernacle baim ni ki tabernacle baim ni ya sharum shane katchabangilay ngilong ki tabernacle jongo balay namar bale ujisu ushongsa padni ladang is ngautu kaneka pang ngim nutshu ban im kumba ngi im menda ladang is ngautu kaneka jingmaya haka jingim jongi ngimla satya ban im haka pop ngimla satya ban be yaka rompong jonga perte
ngimla satia ban snow jaitu haga jingim ngide banlong kibaki shirhem haga jingim, because we are living temple of the Holy Spirit. We are living tabernacles. Dada manga badmapi ngilong ka living tabernacle bayim jongu Jesu ngide banlong ba kumno ngilaban kellalong ka tabernacle bayim jongu bale, because namarba u Jesu uble bayim u shongsa hapo jongi kabamod lada manga badmapi ngilong ka tabernacle bayim jongu Chris ngide banlong ba kumno ngide banlong ki kun ke ba im badu Chris ngide banlong ki kun ki ba im badu Chris kumba u Francis de Sales ula on live Jesus u Francis de Sales u record ba kraw janga balang u bishop ba kraw janga balang ula penkut baro ka shiti min CM jangu daga bato live Jesus im badu Chris im u Chris kabamot live tabernacle live im yaka jinglong tabernacle, be a living tabernacle, we are living person with Christ. Kadu katno kasngotanat ban sautu but ban puson kane ka jinglong kane ka jingikai kane ka jingmut jongka tin uble nang ta ter ko himmen ko para habangi ong ngikallalong ka tabernacle ba im jongo bale ngide ben sautu kumno ngikallalong tabernacle ba im ujisu la jan palat bani ujisu la I palat yangi ujisu u I toin yangi. Jesus loves us intimately. Palat yaki parlog jongi ki id yangi kadba ki yoi yangi habangim yoi yaki kata ka jingid kahiyar henre habang yakendu markamat kadon ka jingid kabapalat danom de habangim yoi ngim sautushu hatoki id ne em yangi henre u Jesu pat namar u shongsa hapo jongi u id toin yangi u id yangi shimet u id yangi shimet u itu yangi shimet but ngiru ngiyomat yawu shimet kane kalonga jimmantoy kabangi ong u Jesu u shongsa bangi. Hallelujah. Te kabamot habangi ong u Jesu id yangi shimet uyo I yangi shimet uyo I ayu our joys, our sorrows, our sickness uyo I ayu yaki jingaman jongi yaki jing sausi jongi yaki jimpang jongi yaki jing talot jongi ki jing jinjar jongi ki jing snow marwe jongi ki jing long jongi inga sem jongi nadong shadong u Jesu ulaban yoi. Hallelujah. Tinaga tagat daw kane ka katin kalong ka katin kabayar bha bada ka bas ngawtu ya kane katin lada pi duai naga tagat ngala on ladang duai kambun sin Jesu kaya ka ban sajia u Jesu un sa stam ban ki im hapo jombi u Jesu un stam ban ki im ha ke jingpang jingshitom jombi u Jesu un stam ban ki im ha ki jingjin jar jombi Shisinu Jesu un stamban ki im hapo jombi, you will be blessed people. Pensalang ki brio ki ba la shakarko daw Jesu. And Jesus will become part of your life. U Jesu un salong shebenta but ka jingim ka jompi. That is means tabernacle. U Jesu la penyang ia ka tabernacle. Pelong ia pi tabernacle. La tung ia pi palong tabernacle jomo. Nangda sa kawai pat ka jingmut kaba ngide ban puson kalong ha nadu ka por Jesu la shongsa bangi
God became accessible to us. Ubole ula jan batngi minda ngilaban penyade suk badu balai. Kaya jimmantoy ban shongsa batngi. God became near to us. God became near to us. Minda pi baro ki ba shimmenda hakane ke jingduwai online pila ban yo I yaw jisu. Henry ki paid Israel kim don lat kumne ban yo I ya jisu hakane ke dur. Ngingila ban duwai ha jisu markama. Kaya ka bala jia hangi ngila ban tur shajan jisu. Pimla ban mudur ia ki paid Israel haka jutam barim ban rum haka jaka kinta. Ngalade ong epi kataka binta. Mano bayolat ban rum haka jaka kentang tang yaki lindo. Jaka kuitam jaka kentang tam kalabu kerpang naga binta ki lindo banrum hangdo kataru hakapali kapali kilaban yo omde barabor ngala ongru hakinigi por hapadeng arpo 1000 mut ki lindo jonki niam ju ki shait yo katkum ka nusib ki kalai nusib ki yo imde banong kalai nusib henry ki shait lekumda bad uno bayo katagalat ulaban rum haka jaka kentang kane kalonga jinglong jonka jutambare haka Old Testament people could not enter into the holy place tang yaki lindo kabamod ki paid ba baro ki yang hangno ki yang habar ki ap ya ulindo banman pai biang nangto te katka ba ulindo ubatai kinge ki terwa ya ki jingdu mo jongki hawulindo nanta ki ap habar mangipat lembaka jinglong snam lembaka jinglong jongu jisu ban shongsa hapo jongi but hapadeng jongi kumbangi puson nakaktinu ble kaiga jimman doyangi we become close to the Lord. God is accessible to us. Jesus is accessible to us. Ngilaban wan shaw jisu. Ngilaban duwai hakamajongu. Henry ka jingso si kalong buon ki buryo kim pindon kamshu kaneka jingai la jongu jisu. Buon ki buryo ki sakut haka jingdum. Ki sakut haka jing matla. What a blessing that we receive. Hadukatno uble ulakerku yangi baro. Hallelujah. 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 Teminda lemba ujisu man paiwe mangi ngilaban tur shaka jinga shaka bor nagataka daw ngipule haka gospel bon gi jaka haba ujisu katshaba ujisu lalay kibriu kilale kumno kila wan yalam yaki bapang but kila bu yaki sha kakijajong ujisu ki matla kilawan ki ba shong sui kilawan ki ba yap shiliang kilawan ki ba dukko kilawan ki ba pang harukom kilawan bad ujisu ulakta kakti badula pen koit yaki larangi pule naka gospel buon gi jakang yo I yakane kum kane ke jingjia hakamatu jisu. What happened? This is what it means. Jesus became accessible to the people. The Christmas kabamot kajing wan ujisu shangi kibryu bamdon ladshu ban yo I yawu ban yo mad yawu bad minda uble ula plilad yakibriyu ban shaw. So this is an open invitation from the Lord to each one of us. Christmas is an open invitation. Come to me. One shanga. Piki bashitam.
Piki ba talot bor. Piki ba sosi wanshanga. Anybody can come to Jesus. Nobody is prevented from Jesus. Ki nompop ki wan. Ngipule haka gospel ki nompop ki nongkorong kajana ki nuti kilawan siya Jesus. That is the meaning of Christmas. Christmas is open to all. Ujisu upli yaka dono jongu nagabinda jongi barro. Ko himmen ko para kane kalongka jing tumu jonga Christmas. Nanda sa kaway pat ka pangrong ako aban puson renggat bat pi kalong. Halor ka jingim jongu jisu hakane ka parte. Hake jinglong ubriyu ujisu ula im tang hadu laipo lai snem. Kata ka jingim jongu kalong tang shipor. Henry kane ka laipo lai snem kaba ula im kala perlong ayu yangi. Larangi pule naka gospel jongu ya anis katsau bad lai pensayo i. Lempa ka jingim jongu jisu shipor hakane ka parte ula penyo ayu hangi kane ka longa ba kongsan pansautu yanis katsau bad lai pule Don shibun ki jaka shongne haying ukpa jonga bat nga ngan leit ban pinkre ka jaka na kabenta jongpi banda kam long kumta ngan omdala yathu hapi bat enda ngala leit bat ngala pinkre ka jaka na kabenta jongpi ngan sawan biang bat ngan shim yapi halade kumta ba pindup yadon hangta habang adon. Hangne ujisu kren shapanga jimpen kre jaka. Te bale ujisu ulawan shakane ka parte ban penkre jaka nagabenda jongi. Hato ujisu ulawan penkre jaka hangne hakane ka parte ujisu ulawan ban penkre jaka shano nagabenda jongi badupa shabaneng. Badu jisu wong yendang alade penkre kata ka jaka ngan wan shapi. Yenda ujisu lade penkere kata ka jaka unsawan shangi. Kangne ngideben sauturu ayu shapanga jingwan baar jongu jisu. The second coming of Jesus. After having prepared the place, Jesus tells he will come again to take us to that place. That is second coming. Kane kalonga jingwan baar. Habangi reke ek Christmas ngimdeban kelet shapanga jingwan baar jongu Chris. Bon gebriyu ki kelet yakene baro. Habagi reke ke Christmas ki kinmau tanga sngika jongu Jisu. Sngika kaladep min hajar laipo lai arpo kindai snem minda. Henry mindaru Ngi sakut hakane kasngika klem da perkat shapanga jingwan baar jongu hadin paula penkare jakana gabenda jongi. So, do you need a place here or do you need a place in heaven? Hannu pikwa iyo jaka buon ki briyu hakane ka jukaba minda ki kuslai jaka shano jaka hane parte. So what happened? Kay ka ban sa jiya nginum imrenggat badu Jisu lada kajing parka jongi kajingang nur jongi kasakut nagabinda ka jaka shong hangne haperte kay ka jimma ngin ino Jisu na kajingim nakataga daw buon ki briyo ki ino yaw Jisu hakinigis ngiru ngalayo i tendang habangi jingo ya ki dukan hangne ki ing jong ki briyo hangne ki penkare Christmas tangi Christmas gift Henry omdon Jisu very bad buna pade jongi ngi penkare ki dakishin no change in our life no change omdon jinkalla ayye haka jingim jongi kabamut ngi penkare ka jaka hangne
ngimju perkat bat puson kindia tru syapanga jaka kabau Jisu ulakaren. So now minda pidon kamban puson bale ujisu ula wan shongsa batngi bale ujisu ula peniyang tabernacle yangi omde ban sakut hakane ka perte Henry banyo jaka shabane second coming ka jingwan ba aru Jisu ngide ban lombala kre nagavinda ka jingwan ba ar jongu Jisu nagata ka daw ujisu kren pila yo iya kaburom kaburom mano ba yo iya kaburom baro kinong Israel kila yo iya kaburom jongu Jisu kila yo iya kaburom jongu Jisu katshaba kila lei habaki bru kila tiaha ka serngi wad jongi apostol kila yo kaburom jongu balai Jesus glory shines what mendaru bona preng jongi ngiyomat ban ngiyo iya kane kaburom jongo balai tinagata ka daw ko himmen ko para habangi puson halor kane ka pang jonga jingwan jongo Jisu ngidon kam ban traishitom ban yo kane kaburom ngala karen kalor kane ka pang mininru henre nga pinskem biang ha kane ka pang the glory of God should shine upon each one of us ngide ban yo iya kaburom jongo balai tinagata ka daw ngala pusonro ngala papule menda halor kane ka jinka jongo Chris now bun apdeng jongi ngikwa ban yo burom everybody need burom bun apdeng baro mangi ngikwa yo jingerku ngiduai bale ngikwa ban yo jingerku. Why do you pray? To receive blessing. Henry ke jingka jungu Jisu ka karan syapang ayu. Pelayos ngo mindan kalam mi ka hukum nawu Kaiser Augustus. Kumno kane ka hukum kala kata yawu Joseph bat ka Maria teisoti. Kumno kane ka hukum jongu Augustus, Caesar, Kaiser Augustus, kakata ya u Joseph but Maria. How did this order, this decree affected Joseph and Maria Theisoti? Kilong bala Shemjinge hadu kata. Namar kisahang no kisaha Nazareth. Ban lei na Nazareth sha Bethlehem. Kumba Shispa Mer, nearly 120 kilometer. Giha ban yaid. Kai ka jinglong jonga Maria Theisoti kalajan ka kullo. Pila ban mudur. Ka jinglong jong ka longgumi kalajan ka. Wat ban syong, wat ban tiaru kan syem jinge. Minda ka hukum kalawan ba kade ban yait kumba shispa arpo kilometer. Na Nazareth sya Bethlehem. Ladade manga ban mapi ngin ong kumno syapang kane ka hukum jongo Augustus ngin kinyum halindi ngin kinyum ngin tim yawu usem uklabij ula lesniu yangi hadu kata ulang uburi basniu ka hukum ayu katne ban penjen jaringi ki buri ki baduk ngin sa ong bun jai kiktin basiniu ngin lepop halindi haka ba kinyum haka ba kranbeit ekisem bat kinong senshar u Joseph bat Maria kilapdiang kumno kilapdiang haka jingomen kata ka kubor u Jisu lapdiang daga jingomen kata ka kubor ko himmen ko para kaya ka ba pideben yoi hangne hakane ka hukum jongu Kaiser Augustus kalong
ublehi ula pelong yawu ban pinmi yakataka hukum. Ublehu Yahweh ula pelong yawu Kaiser Augustus ban pinmi kaneka hukum kenamba ujisu unpoi sha Bethlehem. Kaneka longa saindur jongo bole pilaban pule na ka gospel jongo Matthews kaba sanbad hindriyu gospel jongo Matthews sanbad hindriyu pilaban yo kumno but bale u Kaiser Augustus ula pinmi yaka hukum ublehi ula pelong ya uban pinmi kaneka hukum but pule ha kashnong Bethlehem ha Judea kila jubab unong ya thulupa ula thok kumni mapha ko Bethlehem ri Judea phamlong dalaile kabaritam hapdeng ki bakrau batri Juda naba napha unmi unong sanshar ubanyalam ya upat Israel jonga hangni ban pinurlong ya ka hukum jongo bale ya ka jingyat tulupa jongo bale uble ulabu ha ka jimmud jongo Kaiser Augustus ban pinmi kane ka hukum but baro ki nong shong jonga Bethlehem kin one boy sha Bethlehem ban to ya ka kana samari jongki haba uble ula pinmi kane ka hukum lemba Kaiser Augustus ula don tang kawege jimmud hawu kumno ujisu udeben poi sha Bethlehem ban pinurlong ya ka jing to bakuin ko himmen ko para kadon ga jingmud kabayar kaba jilliyu halor kane ka hukum nagabinda jonga abar jompi bon sin ha ka jingim jongi ngi sham jinge ban pediang ya ki jingjia kabangim sotanat lese ngi sham jinge haba ki nongsen shar jongi kishim kino ki jingarai kabam yahap shu bar ka jingim jongi ngis no dom ngis no bitar ngidon ki jinglong ban kinyim persha ya ki nongsen shar kaya kabang ide ban sautu ubole lada umon ulaban perlong ya ki nongsen shar jongi ban pinurlong ya ka saindur jongo lemba jongki nagabenda ka jingim shimet bunzin ki nongsen sharu ki don hakakti jongo bale warlada ki nongsen shar ki long ki basniu khadu katno kilaban kelalong ka atiar jongo bale kalaban long ki marjan marpa jongi people in our neighborhood lese ki penjin jar palat yangi they give us so much of trouble in our life. Don't boon gibru ki penshitam yangi. Don't boon gibru ki penjan jar yangi. Ni haka jenglong ubru jongi ni peit kumno haba wanjia kumne. Lese pigi kinna, pigi samla, pigi longopa. Pi don ke jing sousi, halor ke jinglong jongi ingasem. Tendeng. Ubele upelong eki kimi ki pajongi banle mar kompong persha ya ke jingang nur jongi kinna lese ki kinna samla lese ubele upelong ya ulog banle mar kompong nakaba kakami kikun kaperkap ban urlong haba wanjia kumgene ki jingjia namarba ubele ula saindur banjia kumne ngi shem jinge ban pediang kum kita ki jingjia ngi khalet ban yo ne ban ken mau ya ka sain dur jongo bale ha ki jingjia ba sosi jongi ngi part ngin sakut tang ha ka jing sosi ngi part ngin sakut tang ha ka jing jinja ba pau shenna ha ka ma jongi penrei u Joseph bat ka Maria te soti kilayo ayu kilayo ya ka sain dur jongo bale ka jingto bakuit ka deban urlo the prophecies has to be fulfilled at the birth of Jesus
Hallelujah. Ko himmen ko para hake jingim jongiru kadbang idang im hake ne ka parte ngideben sotu lese nagabinta jonga ba jompi kidon gi jingya tulpa badeben urlong. God may have different plans in our life. Kita ki plans baro, kita ki jingtumo bat ka saindu jongo bale kadeben urlong haka jingim jongiru. Henry haba uble upersyang man penurlong ya kita ki saindur bonsin ngi kerlalong ki nongkang lad ya uble ben traikam, because it doesn't match with our desire. It doesn't match with our plans. Kita kie baro kinum yade jingmut bat ka jingkwa jongi. Lada kita ki jingjia kim yade jingmut bat ka jingim jongi, then ngidon ka jinglong ban kintait no. What kay ka ban sajia lada u Joseph bat ka Maria ki ong nginnong kongo yau Augustus. Ka Maria kalaban nong pay Joseph ngalajan ka yau kelung kumno kain ngalaban lay jing lay minta kadba ngapang ngasitong komne. U Joseph ude ben kongu. U Joseph ude ben ngap iya ka Maria kawairu haba utip ikelung hapo jong ka Maria ude uble. Te lada ka Maria kanjindala ong komne u Joseph ude ben pendem ude ben kongu namar ula ben perkat kawana uble. Henry ka Maria kam nushu ben ong namar kalasotu kane ru kade ben urlong. Hallelujah. Ko himen ko para hake jinge jongi hake jingim kristan jongi ladang ikwa banlong ki kristan ki bajanai ngideben le kumballe u Joseph bat ka Maria haka jingim jongki ban penurlong ya ka saindur jongo bole ngi ha ban penurlong ya ki jingya tulupa. We needed to be prophets. Haka baptisma jongi ngi layo ka jinglong prophet ngideben ya trailang. We needed to cooperate with the prophetic role in our life. Every moment in our life we need to cooperate with our prophetic role that the Lord has entrusted with us. Ngingide ban treshitam ban yatrelang bat kaneka kam prophet haka jingim ka jongiru. Nangda terter habala ka yaw jisu ngiyos ngo kamdon jakashu haki ying basa. Lada kita ki nompe kaying basa ki pediang yaw jisu kaya ka banjat sajia ha kaying basa. They said we have no place here. Shumudur lada ki yong niron jaka. Lada ki ong hoy ale one room ngidon jaka shibun pilaban shim pilaban tia hangne. What would have happened to that inn? Kaya ka ban sajia hakata ki imbasa? Kikur ki jai jong kita ki nompet imbasa kinjindala rung haka Bible nginjindala puson syapang jong kini ki beriu. Lese kekerteng jong uta utrai kansedon haka Bible. Habangi pule gospel ngin ong lakha yaw jisu haying jong uta ubriu ubalong utrai jong ka ying basah. Henry namarba uta utrai jong ki ying basah ula ong ngimdon jakashu hangne, because he said we have no place. His name is lost. His opportunity to receive blessing is lost. Habangi ang ngimdon jakashu nakabenda jome ko jiso ngidang pindu ladia ka jingker ko na ka jingim jongi. When we say shim nuksa ngamdon porshu
nagabinda ban duway, we are wasting a blessing in our life. Habangi ang ngam ngautan natsyo ban lay duway ban maneyaw Jisu, ngi pindulan ban yopidyang jingger ko. Ngi pindulan ban pinne ya ka nam gaburom jongi hakama tu Jisu. Kum une uburyo uba pelong ke ying basa nagabinda ke buryo. Ko himmen ko para ke ying basa ka dondro ke jimmut ka bayar. Sa kaway pat ka jaka haka gospel jong Lucas ni yosngo syapang unong Samaria baba. Unong Samaria baba ulalekum no? Haba ulalap yauta ubryu ubatya harut surak. Shasho daki nong lute ula kit yawu. Ula kit yawu. Ula ra yawu shano. Shaka ying basa. Ula raya utau buriu shaki ying basa. Bad hato utrai jong ataki ying basa ula ongim don jaka nginum syayawu une uburiu ubala shamongkom ne ubala poi shakakti jong ginong lote yem uta utrai jong ki ying basa ula pediang ya utau nompang haying jongu. Ulai jakayawu, ula pendiyayawu, badula sumariyawu, badula pediangro, artilliki sbai rupa. Mano baay? Unong Samaria baba, unon Samaritan babangyo. Ula terwa hau artilliki sbai rupa. Kaya ka jimmut jang kane. This inn is a different inn. Kane ka imbasa kaba pediang ya uni uburi uju ubala shamong dakikti jang kinong lute ulong utray jang ka balang kane ka iyang nakabinda ka balang. Ha ka balang manoba ay kane ka sbai rupa ujisu la ay artili ki sbai rupa ke kene sbai rupa sacraments bad ka jinga e jomo pale ka balang ka don ujisu terwa hangi ki jinga e bad ka jing shisha baro ka bawanchangi daka sacrament. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para ngidon kambans ngabutu katasin bangi kentai tiaw Jisu haka balang larangi kentai tiaw Jisu haka sacrament larangi kentai tiaw Jisu haka jingduwai jongi larangi kentai tiaw Jisu haka jimmane jongi ngidang pindula tiaw Jisu bantray kam hapo jangi ngidang pendulad ya ke jingker ko uno ubryo o pendulad ya ke jingker ko unte ya ke ying halor ke siap namar ke tino baleka ongkom no syapang arjay tibryo balate ya ke ying uway ulate ya ke ying halor siap uway pat ulate ya ke ying halor umausia. Hallelujah. Hallelujah. Ko himmen ko para kadbangi penkare nagabinda ka Christmas pideben puson yalade hato ke jimpen kare jompi kalong kumba te yak ying haluru siap minda kas ki penkare lasha penkare nangda habakot ka Christmas ki late pa biang shaka zero level Kristen. Ujisu ula wan shong sabat ni ban perlong yang ni zero level Kristen ne hero level Kristen. Hero level Kristen. Hallelujah. Hallelujah. Tinaga taga daw ko himmen ko para
Don bun sin haka jingim jongi. Ujisu utraikam baduhikayangi. Banyay lemba ka jinge ba bonjay. Banyo iya kakti ba penim jongo. Banyo madi kakti ba penim jongo. Haka jingim jongi. Henry ka jinge kalong. Ngi kalalong ki kun ki balingki. Kumuta utray ying basa. Ukalalong balingki. Haka jaka ballong uba seizo, haka jaka ballong uba paunam, haka jaka ballong uba rispa. Mudur shizin ujisu ka haka ing basa jongu kaya ka bansa jia. Unjindala kirlalong urispa tam. Kibri baro naka pertek kinjindala jingo ha une uburyu. Bad ka yingka sem jongu, bad ka jaka jongu. Kinjindala leit manek, ya ujisu, haka ta ka ying basa jongu. Henry ula kintai. Haka ju kadur, Herod, ulalekum no, haba utip, laka ya ujisu, usim Herod, ulalekum no. Usim Herod, ulayo ya kalad ban mane ya ujisu. Henry, haka jakaban mane yaw jisu ulalekum no. Ubalay ula tarwa kalat kalindi yaw. Ubalay ula pa iya kilaingut kisim haka paki dulan jongu. Haka palaw ying jongu. Ban penbana hau kosim kinrad laka yaw nompenim. Ngilawan na mingi ban mane yaw. Us part uperkat kumno. Us Herod ula perkat mar kompom. Kine kilawan ban mane yawu. Lada baro kibri kilait mane yawu. Omdon mano baburom iya nga. Lese un iya kinino iya kakerdan jonga. Habaw Jisu tarwa hawu. Iya kalat kalindi banyo iya ula pinne donuod. Pinban ularay ban penniap ya ujisu. Ko himmen ko para ujisuwan haka palaw ying jongi. Lemba ki paralog jompi. Lemba ki lindo soble. Lemba ki riniam. Lemba ki nongyalam. Ban itu happy. Ujisu don kam yapi. Ko longgo pa bonsin haka jingim jompi. Ujisuwan kot yapi. Ban kela kabamod. Bon sin ngitip, bon giriniam, bon gidongyalam, ki lay jingo, ki yinga sem jong ki beriba mutlap, ki lay jingo, ha ki yinga sem jong ki beri bajaitu, ki lay jingo, ha ki yinga sem jong ki buait, ki lay jingo, ha ki yinga sem jong ki nompop, bad ki kro yaki, ki sneng yaki, ko ba, ko kong, kela kabamod. Wat num imshu kumne, yamap markaliyang, pindam yalade kindiyang, yasukno bad kibryu, yasukno bad kikon, yasukno bad ulog, yasukno bad kalok. Manobawan karen happy kumne. Kinongra ko bo jong ujisu pa yaki shapi, shaki inga sem jompi, bonsin. Lese hagalindi sinking jompi. Ujisu kren happy. Kumbangi kren minda. Hakane ka YouTube channel. Ni wan shapi. Ban kren happy. Yaka katino bale. Manoba payangi. Manoba persada mensiyam yangi ban kren kumne happy. Hakane ka janmin kabakriyat. Manoba noon ban shong haka jingkriyat kumne. Don bun gikina ki shong bad nga hangni. Manoba pelong yaki ban shong. Kadeka. Jingi do balai, kane kadeka saintur jongo balai. Lada pi baro pi shong hangni, but pi baro pi shong hayeng jombe ban snap, badai ujisu la saintur, ban kerko yapi, ban wanra ka jingsuk. Henry lada pi ong, kine baro kim mento ye. Kane ke jinkaren kam mento ye. Lese ki ong haba ki father ki sister ki bahalor ki sneng yangi ban kala ka bamod ngi ong ngam shem jimmud ye
hakata ka jing sneng junkie ngan im kum ne bait mano bala ban pin bait yanga ngadon ka jing rai ngadon ka bor ngadon ka jing start ngadon kaspa haba kiba halor kis sneng ki buri ba di buaid kiba im linkar ki ong bale ki don kamban sneng yangi ngalle ka mon la jo don buon ki buri ki pinne donod haba ujisu tarwa kalat kalindi yangi ban wan pai shawu kumu herod lada u pendrit kindia lada u eat kindia dia ujisu unjindala late renkat bat kita kis em kibawanna mingi badu herod unjindala mane lada utreban mane kindia dia ujisu ka jingim jongu herod unjindala kala haka jaka banto kumne haka bible syapang jongu kinongto bakut kinjindala ong nadu kata kapor u herod u kelalong u buriu babha ula kelalong apostol jongu Kris manobatip lese u herod unjindala kelalong apostol jongu Kris but kanjindala kainlang yawu hapadengi apostol hapadengi rikuid ko himmen ko para habangi pendulad haba utrai utarwa hangi ngidang pindu ya ka jingkod ka jingwer jongu jisu ballongi rikoid ha ka jingim jongi habangi penne donut pershaya jisu ngidang pindu lad ya ka jingkorku ikanglad ya ka jingkorku jongu jisu hallelujah hallelujah my dear brothers and sisters you are wasting your opportunities which God offers to you to change your life. Don't waste the opportunities that God offers to you to become a saint. Vadnum pindulat yakaba utrayu tarwahangi hakajingem jangi Deina kata kadau ko himmen ko para ngidon kam bans ngabutu uble uwanshangi man kapor haka jingim jangi pan pende mayangi pike bas ngap yanga puson yalade hadu katno pi pindon kam yakalat kalendi ban penba yaka jingim jampi Jesus offers ways and means to change our life. Ujisu tarwa hangi buun gilat kalindi bangindup im yaka jingim kababa kabakuid haka jingim jangi ngidon kam ban pendrit yalade hakama tu jisu ngipuleru hakene ki gospel jongu Matthews habau herod ula hukum ban peniyap iya kikun balului kikulong balului kaktinu beleka ang ban pinurlong yaka jingto bakui kumbangi pule naka gospel jongo Matthews ngiyosngo uble ukwa ban pinurlong ban pinurlong artilli ki jingya tulupa uble ula uherot la hukum kumne kawe kalong ba kane kalong ka saindur jongo uble ujisu de ban poisha Egypt kaktino uble ka onkomno Matthews are Katsan Matthews are Katsan nangda Matthews are Katpra pule are Katsan pule ningkong nangda puleru are Kat Henry Bat ulasa hangta hadu ke jingyap uheron lale ya kani ban pendap ya kaba utrai ulakren da unong ya thulupa ngala khot ya ukhun jonga na Egypt nanda pule Katpra
Layo sngaw kasur harama, kasur jing yam brio bat ka jing linear bakrao, karakhel kayam na kabanda lagi khun, kayam bat kamtre en nabaki la yab baro. Tuminda artilli ki jingya tulpa kala pindep lemba kane ka hukum jongu heran. Man ka por haba ubab ublay u pindep ya ka hukum ika jingya tulpa pimte ban perkat kane kalong nagabinda ban penjot yangi henre ban kintiu burom yangi. Nangda kila sa ha Egypt nangda ublay ula kot biang habang ipule biang arpulay ngipule arpulay pule. Bat ula shong shnong hanazaret, la le ekani ban pin urlong ya kiba kinong ethulupa kilaong, en kot ya unong Nazaret. Ban pinurlong biang ban kot ya ujisu nong Nazaret daga jing shisha kane ka benta jonga jingya tulpa ngimlap hakano kano ka benta jongi prophet henry ni don kam ban sautu kindian halor kane ka pang ka bang ni puson nong Nazaret don giba ong Nazarene henry ladangi peit benia kane ka ketin en sa kot ia jisu nong Nazaret kamamut ayu kadon kawe ka kentin kaba ni puli haka jimbatai syapang kane ke Nazaret don kawe ka kentin kaba ngi ong Netzer kede ka ketin Greek ki ong Netzer kamut ayu Netzer kamamut kam yasrim bad Nazareth henry kadon jimut ayu kane kalong kitanat jimut tanat branch Netzer kamamut branch kumnongin yo ikane ka Netzer hangnong yo ikane ka Netzer bale don kam ban kot ya ujisu Nazareth ban sautu yakane pidon kam ban pe Isaiah katwe iwe Isaiah nongya tulupa Isaiah 11:1 Netzer kamutayu Netzer ngala ong kalong tanat pidaban pule kane pinsayo i Te en sami usailung na kadingkong ujese bat utanat unsak an na kithet chong u. Hangne en sami sailum na kadingkong jese nangda kitanat kumno unsakang tahangne Netzer kini kitanat kabamut Netzer bad na kane Netzer kawan Nazareth kabamut kayin kasem jongur David kay kabala jiang itip hadin usiem David hadin usiem Solomon kari Israel kalapia arliang bad bon gisiem kila imha kapop kila penken ya hukum jongobale bad nadu kapop jongki la ring mraw ya ki paid Israel hakiri marjan baper bad kila du ya ke jai jongki kila snow coat lad kila lang ki brio bala du jinkermen kila lang ki brio bala im terkong kila lang ki brio ba im balenki kila im kum ki brio balenki kila lang ki brio ba terkong minda kay ka ban sajia na kum kita ke jinglong ba terkong and sa mi ayu say lum na kitanat jese kabamut hakita ki ding hakata ki ingasem bala sakut terkong minda ublay ong and sa mi kit utanat baseizo bad kata ka say tanat ba minang no Nazareth Netzer to jisu ulong usailong tanat baseizo banwanra ya ke jingker meniki bru na kata ka daw en sa kot yawu nong Nazareth kabamut
unong Nazareth, hauni unong Nazareth, udon ka bor, ulong ka tanadjong ujase, na ubam mi biang yaki seilum patimai. Seilum patimai kabamodayo, jingim patimai, jinglong patimai. Seilum patimai kabamodayo, hadin kane ka portalang ngin sastang banyo yayu, bun gi plang gi bami, ngin yo jinkermen, habang yoi yaki plang baper, but ki sindiu baper, minda part baro ki plang kala turkong lord. So tu kabamot Jisu lo nong Nazareth kabamot pide ben ken mau ayu seilum batimai tanat batimai hauni utanat kimi yaki sla baro mangi ngilong ki kunjong utaw nong Nazareth ngilong ki kunjong Jisu nong Nazareth nakataga daw kilato hagadim pana ayu o Jisu Nazareth us em jongi chu kabamut uni uding hangno kilato hauding dim pana kabamut kito kibayap ha uni uding kinom yapshu namar uni uding ulong utanat jongu jase na uba mi yaki seilum batimai lada manga bad mapi ngi kerlalong ki nombu jongu Chris ngin kerlalong ki seilum batimai. If we are the followers of Christ with the cross, we also will become the new shoots. Seilum batimai na une uding na kitana jongne uding. So that is what dimpana is. Nagataga daw ko himen ko para don kino ki kerteng by ai ha ka kindo but ka beneng light no ya ka kerteng jongu Jisu nompenim chongi. Nagataga daw ngimla ban mane kino ki bor light no ya u Jisu ha ka jingim chongi namaru Jisu long nompenim. Jisu long nompenim ulong nompen kia chongi. Nagataga daw habang ikot karpad Jisu kin mi ayu ki seilum batimai. Lese pi ki bas ngap ya nga pipang ayo ibon ki bat pa message hangne ngapet ya piru ya ka message jombi kaba pi karpad pipang pi shitom lada pi nge ya Jisu lada pi pediang ya Jisu kan sami seilum batimai. Lese pi shimenda namarba pipang pi shitom. Lese pidon ke jimpang cancer. Lese pim don borshu ha ka medjombi. Lese pim la yaishu. Kinmao ko himmen ko para. Lada pipediang yaw Jisu. Baulong useilum batimai. Tanat batimai. Na uba ki mi ka jingim batimai. Piru pinsayamad. Kane kade ka bor jonga kerteng jongu Jisu. Hallelujah. So that is where when you call out the name of Jesus, you experience healing. You experience deliverance. You experience new power. Dena kata ka daw Jisuang ngalawan banay jingim ka bapura ko kimmen ko para pi ke bas ngap yanga duwai ban nget yakane. Lese hadu minda haka jingim jompi pimpat yoma dia ke jingko jingkia namar pi duai kalam jinge pi duai kalam sautu yakane bau Jisu ulong seilum batimai nong Nazareth when you call haba pi called Jisu Nazareth yarap yanga kumba u Bartimeu sumatla yakabashong harut surak ula duai ko Jisu ukun David to isene yanga minda pela sautu kai ka jimmot ukun David means seilum batimai life power new life. So when Bartimeus haba ula parta ula ong Jesus give life into my eyes. Ai jingshai, ai jingim kikemat jonga kilayab, ai jingim. Lada don ki bas ngap ya ngapi matla, lada pi duai kumu Bartimeus,
pensayo bor hakikama jambe minda. Lese pipang, lese pidon ke jingat, pidon ke sis, pidon ke tumor. Henry lada pingait, how Jesus bat piduai, unsami, usailum batimai, ha ka medjampi, dakaba vengno ke jingat na ka medjampi. Ko himmen ko para kane kalonga kubor baba. This is the gospel. This is the good news. Kabau Jisu wanra hangi katasin bangireke ya kasngiburam Christmas. Jesus is the new shoot in your body. Sailum batimai hakamet kapar jampi. Hatopi ngait, hatopi shanya, hatopi don jinkermen. How new Jisu? Dadapi don jinkermen, dadapi shanya, kot karpadia wo. Unle ya ka kambala haka jingim ka jampi. Un pen koi diapi, un pen tengen diapi. But pen salait luit na baro jait ki jingling ki hakamen. Habang ngidon ka jingling ki hakamen. Pinumio jingkoi jingkia. Henry Jisu wan ban penkala ya ka jinglong balingki jongi hakamet jongi. Haba pimpediang ya Jisu sailung batimai pinsakut haka jingling gi hakamen siam jambi haka jimmur jambi hakamet kapar jambi. Henry pimpediang ya Jisu usailung batimai Jisu Nazareth un pendimai ya ka jingim jambi. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para ngait hau Jisu duai hau Jisu hakane kami. Baro jait ki barrenness. All your barrenness will go. Baro jait ki jinglong balingi jampi kan pet napi haba pipediang ya Jisu haka jingim jampi. Pray. Duai daka jingait. Shania hau Jisu. Un karku kardo yangi, un penslay yangi. Ko himmen ko para season don minta ngin sayai beteng bentuai naga benta jampi barro pad nga karpadia piru ngila ai laitili gi jingkaran hakini gisngi snga ba pen poya ki veru share bad ki ve ngila ai kane ka jingkaran knamba bun ki himmen ki para jongi kinya mad ki jingir ka jongo Chris ngila dep upload ya kita ki jingkaran barro pilaban share bad ki himmen ki para jampi wadlada pim nam ban yalap kane ka jing yalap kaba wan na kane ka channel kanang yarap kershan ya kane ka jingi kai jong ibaro da ka ba pin priang ya kane ku bor ba haki himmen ki para baro kramba kin sa yamad ya ka bor jong Jisu ha ka jingim chokiro iduai minda imane ya Jisu sipor par ngi